Ngan pyni ïa phi. Ngan ïaid shakhmat ne ngan shah noh ba kin kem noh ïa nga kine ki high level. Kine ki high level ka mut, ngan shah noh ba kin kem ma ki ïa nga ne kumno na. Namar balei nga tip ban ïaleh pyrshah bad ki high level ngim lah re. Namar ka jingkhmih lynti jong ngi ka long beit tad ynda la wan da kawei ka sorkar. Phin ai jingujor mynta ruh kam don jingmyntoi re. Te mynta ngan pyni biang, nga la thait sa ban leit hajir. Nga la thait sa ban leit hajir te. La thait ban leit hajir. Shiphang Harrisip, shiphang hangto hapoh MSCW, shiphang shano, shiphang shano, shiphang sha Mawsynram, shiphang sha Anjali, nga la thait ban leit hajir. Ha man la ki police station nga la thait ban leit hajir. Te nga kwah pynsngewthuh ïa phi ki paidbah, ka Bri u Hynñiewtrep keiñ. Phi kwah kumno ïa nga? Phi kwah ba ngan shah kem noh ne phi kwah beit ba ngan nang ïaid shakhmat? Nga kwah ban kylli ïa phi. Te mynta ka miet ngan pyni. Namar 7 tarik ngan sa leit hajir biang. Namar kane ka jingkhot hajir kaba mynta ne kaba long kham khyllah bha. Kaba long kham khyllah bha kata ka jingkhot hajir jong ki mo. Kaba long kham khyllah na kiba khyllah tam kane ka jingkhot hajir kaba mynta pat. Ka dei ka hajir ba khyllah na kiba khyllah tam. Te ngan pyni ïa phi ïa kane ka shithi khot hajir mo. Te ngan pyni ïa phi. To ïa peit bad ïa pyrkhat bha mo, phi baroh khoit kiba ïeit ba thon jong nga, kiba ju kyrshan bha ki video jong nga. Police. Kane ka jingkhot hajir kaba mynta ne kaba long kham khyllah bha. Kaba long kham khyllah bha kata ka jingkhot hajir jong ki mo. Kaba long kham khyllah na kiba khyllah tam kane ka jingkhot hajir kaba mynta pat. Ka dei ka hajir ba khyllah na kiba khyllah tam. Te ngan pyni ïa phi ïa kane ka shithi khot hajir mo. Te ngan pyni ïa phi. To ïa peit bad ïa pyrkhat bha mo, phi baroh khoit kiba ïeit ba thon jong nga, kiba ju kyrshan bha ki video jong nga, ngan pyni ïa phi mynta. Kane ka shithi khot hajir ne ka dei ba khyllah na kiba khyllah tam mynta mo. Peit kane. Peit bha hangto. Peit to mo. Ngan pyni ïa phi. Ngan leh kumto. To. Peit hangto mo. Sa ïa pule hi hangto. Kumto. Peit. Peit ngan ring beit na jan mo. Peit na jan ngan pyni ïa phi. Office of the Subdivision Police Officer, Pynursla, Subdivision, Pynursla, East Khasi Hills District. Mo, peit to. District, Meghalaya. Mo. Te halor jong kane, peit to hapoh. To kyrteng jong nga. Bah Arkelius Dohtdong Ïewduh, Shillong, notice. Memo number CB SR 2026-904, date Shillong, date 23 February 2026. To. Peit hangne, ngan pyni ïa phi. Da kane nga pyntip sha phi ba la don ka jingujor pyrshah ïa phi da u Bah, une u juh hi mo, u Krording Nongbsap. Na ka shnong Slei Ular Umroi, ba la mih kawei ka dur khih, ka dur khih mo, kato kaba ai jingujor man kane hapoh MSCW mynta u la ïaid sa shane mo, u la ïaid sa sha Pynursla mo. Te ka mut une ruh imat dei u high level NPP hi. Jong phi kaba phi la kren da ki kyntien sih byrngem byrsit bad la kynnoh ruh ba phi don jingtip ïa ka kam dawa ne khrong pisa jong une u briew. Shuh shuh la kynnoh ba une u briew u dei u nongwad RTI bad u ju pynkut ïa ka RTI da kaba shim pisa. Halor katei ka phang la khot ïa phi ba phin wan mih sha office u SDPO Pynursla kaba don ha Police Reserve Shillong ryngkat bad Ka jingpynshisha halor katei, katei ka jingkynnoh ha ka 7 tarik bnai ba 4 2026 ha ka por 12 baje mynsiem khlem pep. Nga ong. Te ka mut long nga hap ai sakhi ha khmat une u SDPO, ka mut une u dei u nongbishar napoh High Court ne na Supreme Court ne une. U dei u nongbishar napoh High Court ne Supreme Court ne District Court ne une. Une u SDPO. Te nga ngan ong ïa phi, ngam treh wanrah sakhi satar. Sngewthuh, hajir ngan leit. Tang ba sakhi satar ngam treh rah ra. Balei ngam shu pyni ïa u ïa kata ka sabut jong nga. Lada la nga pyni ïa kata ka sabut, lane kata ka sakhi ha u, u lah ban leh aïu ïa nga, lane u lah ban shim action aïu ïa uta u briew uba ai jingujor ïa nga. Sngewthuh nangta. Na kane ka daw ba nga shu ong ïa phi, kim pat sngewthuh haduh mynta. Lada phin kem, phin shu set hapoh jel khlem rah sha bishar, trai phi lah. Ha? Phi lah trai. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, lada nga don ruh ki sakhi, ngam donkam ban pyni ïa phi. Sngewthuh, hajir ngan leit kumba phi khot. Tang ba ki sakhi ngan ym pyni. Namar katba nang synshar kane ka sorkar MDA, ngin ym lah ban pynshitom ïano ïano u high level. Ngin ym lah. Lada kwah kem te shu kem beit, kin ïoh pat phi da pyntieng. Kem te kem beit, nga ngan ong ïa phi, paidbah baroh ba kyrshan ïa nga em. Ngam ju khuslai hi ruh, lada nga kem, da ki kem, da nga shong bam jadai ruh ngam khuslai re. Tang ba kiei kiba ka secret jong nga ka don, lada wan da kawei ka sorkar em, kine ki briew kiba harass ïa nga em, kine kim dei ban lait. Kim dei ban lait. Mynta ngi da ai jingujor mynta, myntoi te. Ki nang don ha ka bor te, myntoi ïoh phin ai jingujor ïa ki. Kine kin pyndik, kin da burom, kin da rap jot. Wat ïa uto uba thap ïa uto baroh ni, phin ym lah ban leh ei. Namar ba ki don ha ka bor te. Phi, kata kein ka jingharass ïa ka jaitbynriew jong ngi. Te dei na kane ka daw nga ngan ong ïa phi ki paidbah baroh ka briew Hynñiewtrep ne. Phi ki barit baria mynta ne, phi ki nongrep, phi ki nongbylla, phi dei ban sngewthuh bha. Kane ka jingleh jong ki ka dei ba ki la ktha maloi mynta. La skru dihla, kumba ong u dkhar. La skru dihla. La leh kulmar kaei kaei. Ari hangne u pan hap wanrah bad ka sakhi hane. Ha police receipt Shillong ryngkat bad ka jingshisha halor kata ka jingkynnoh. Ari. Mynta te phi i baroh khoit. Une u dei uwei pat ban phah pynshisha ïa kiei kiei kiba nga tip. U dei uwei une. U dei u public servant ne, u dei u judge public ne. U dei u lord public ne une. U SDPO, u dei u lord public ne, u dei u public servant ne. Ïa, na kata ka daw leh. Kumne kein ba nga sa ïoh timsih. Na kane ka daw, nga ngan ong ïa phi, phim lap ïa une u briew kumba phi lap mynno mynno, mynta phi shem last mynta ïa une u briew. Sngewthuh. If I die, I die for you, Myntdu. I never change my mind. Try to understand in your mind. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi. Te na kane ka daw nga ngan shu ong ïa phi. Peit, kan don sa kawei. Namar kiba bun kiba ngeit Khristan kim pat sngewthuh haduh mynta. Kane ka dei ka jingmaham sa kawei kaba nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi. Kan sa don pat sa ka jingai injek ïa ki khynnah kynthei. Sngewthuh. Kan sa don ka jingai injek vaccine ïa ki khynnah kynthei, khnang ba kin duh khun, khnang ba kin ym ïoh khun shuh. Da pyrkhat bha. Mo, ïa kaei kaba nga pynsngewthuh ïa phi. Na kane ka daw ki skul ki college mynta ba bun kiba control da ki balang Khristan, kine kiba ngeit Khristan ne, ki tang shu ai injek ïa kito ki khun ki kti ki skul, lada pynbor. Te tang kata, hadien habud, lada ki khun ki kti kim ïoh khun shuh, kaei ka responsibility jong kito ki briew kiba ïalam bakla ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Ngin duh jait. Ha kane ka jingïalam ne ngin sa duh jait ïa suki suki na ka jingpynksan jong ngi ka dustur, ïa ka jingpynksan jong ngi ka balang, ïa ka jingpynksan jubor jong ngi ïa kine ki high level. Ngin sa duh jait hi. Namar ba ngim sngewthuh lano lano ïa kaei kaba nga kren ïa phi. Them sngewthuh lano lano ruh. Tang ba haduh ba phin da jynjar da lade ïa lade hi. Nga na kata ka daw nga ïohi ka don kawei kaba send da uwei paralok ba u kren uwei uta u ba sngewmong, uta u ba ngeit Khristan Katholik u sngewmong ïa ka jingkren jong nga. Nga peit ïa ka ïing ruh nga isynei bha. U baduk ba u pli mo u la kren. U baduk shisha to te. Namar balei kiba bun hi kiba ngeit Katholik dei kiba duk. Bad kiba bun hi kiba ngeit Katholik em. Ngan ong ïa phi, kin klet ïa u hynmen para la jong ruh, kin kwah ïa u hynmen para la jong ruh. Ba haba ïap noh kumne. Tang ba ban im ka balang. Lah ba ïap u hynmen para ban im ka balang. Sngewthuh. Kata ka dei ka jingngeit balang Katholik. Nga shem ha ïing ha sem la jong ba ka da long shisha kumta. Phi leh bha, khadar ba leh bha ne. Ka mut kin ong kumno phi tip, ynda phi la dep leh bha. Phi la sngewmong haduh kata ba phi la pynlut pynsep kata te. Ong, katno ngan siew. Haduh kata ki pynmong. Na kata ka daw nga ngan sa ong ïa phi ba kane ka jingngeit Katholik hi em. Te nga ngan ong ïa phi ba ngan phai arsien sha ka te em. Em te em. Kane ka jingngeit Katholik hi em, ka pynlong beit ïa ki briew na ïing hi, ka ghurieh beit na ïing. Ban ïashun beit ha ïing, ha ïing ha sem hi ngin ïashun. Hynrei kiba bun pat kiba ngeit, ki duk ïa lade ne, ki pyrkhat ban im ka balang. Ïa lade pat ki klet. Na kata ka daw ym lei lei. Phi sam ïa duk haba phi pynksan ïa kata ka balang te. Phah lada phi donkam ïa te. Phah ïarap ka balang kein, phah bsa ka balang kein. Phi wan ud ïa nga. Phi wan ud ïa nga. Hato phim shem jynjar shuh. Lada phi kren tohmet kano kano ïa nga ka mut phi la biang. Phim duna shuh. Nga teng ong em. Em te em. Shisien ba phi la kren lap la, shisien ba phi la pynmong, phi tharai beit. Ka long kaba suk seh ba phin shu ong map lane sorry. Lada phin pan map da ka naduh ka mynsiem, nga ruh bym sngap hi ruh kato jingkren jong phi, ba jingpan map jong phi. Na kane ka daw nga ong ïa phi, sa shisien pat nga kyrpad ïa phi baroh khoit ki khuk ki kmie ki longkmie ki longkpa jong ka jaitbynriew jong ngi. Kan sa don ka jingai vaccine ïa ki khynnah kynthei nangne shakhmat. Phi ïa bieit, phin ïa kut hi la ka jong ka jingim. Bad lada phim ki khun ki kti, ki khun kynthei jong phi kim ïoh khun shuh, tang kata phi la ïa duh jait hi suki suki. Pha ïa sngewthuh, sngewthuh, pha ïa sngewthuh, pha dep. Namar balei pha ïa shongshit balang, pha ïa shongshit dustur palat, pha ïa baw, pha ïa ïap, pha ïa baw sngewthuh. Na kane ka daw ba nga ngan ong ïa phi. Katba nga nang kren khroh, pynsngewthuh kano kano, pha ïa buh shun, buh sniew pynban, pha ïa dom, pha ïa bitar pynban, pha ïa target pynban ïa nga. Nga ngan ong kan sa poi ka por ba ynda nga la khang nga kane YouTube channel ne, pha ïa wan tan na kti ruh ne ngan siat u khnam liah. Na kata ka daw. Pham ïa sngewthuh lano lano ruh. Kaei kato ba la jia ha Tynring. Bad kaei kato ka RTI ba mih mynne. Sngewthuh. Peit hangto, nga kren bakla ne, nga kren ïa kaba beit. Bad kaei kato kaba la shim action haduh mynta ïa uto u high level uba thap ïa uto u driver. Na kane ka daw ka mut mynta peit kane ka shithi khot hajir ba mynta. Une u SDPO em, u ong ba hap wanrah ryngkat bad ki sakhi. Balei u judge napoh High Court na Supreme Court ne, na ei ne une u dei u public servant ne, u dei u Lord servant ne une. Na kane ka daw nga ong phi ban leit hajir hangno hangno ngan leit. Tangba kan sa poi ka por ne. Nga ïa ba ngan dem ha kjat jong ki mynta ka bha ba nga ïap. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Nga ngam dei ruh khappud ïa. Na kata ruh phi dei ban sngewthuh. Te phi ki paidbah ba kyrshan ïa nga hi barabor, nga ngan ong ïa phi katba dang im ba dang doh tdong, ngam ailad ban ñion ïa phi ki barit baria. Hynrei if I die, tang kata hi lada ngam ïohi shuh ka khmat te ym lei lei. Hynrei nga ngan ong ïa phi ban pyndem ha u mynta da lei lei ruh kan ym lah ban long. Phi dei ban sngewthuh ïa kata. Lada nga ngam pat leh, ngan ym kwah hi ruh ban leh kylliang mo. Kat pat dei ka por ngam pat leh, ngam pat kwah ban leh kylliang. Ngan sngap, ngan pyndem. Bad ha kjat ruh ngan dem. Tangba kan sa poi ka por ba phi ruh ynda nga la leh kylliang sa ma nga ne, ha kata ka por ka mut phin sa sngewthuh hi ruh ïa ka jingsaja la jong. Na kane ka daw ba nga sa ong ïa phi, la thait sa ban leit hajir. La thait ban leit hajir. La thait ban leit hajir. Da kwah ïa kem, ïa kem noh, ym lei lei. Tangba ba phin thied ïa jabieng ba deng phim tip re. Kaei u mut, kaei u kren, kaei u pynsngewthuh, ba phin tip ïa ka mynsiem jong Bah Dieng Dohtdong, phin ym tip da lei lei ruh. Ïa secret jong Bah Dieng Dohtdong, phin ym tip bad phin ym lap da lei lei ruh. Na kane ka daw ngam ju tieng re ïa, lada phi kem ruh. Sngewthuh. Phi pyrkhat ïa nga, trai da la bam jadai hapoh jel la pyntieng kumne la tieng. Balei kata ka jel ka dei ka, kata ka jel ka mut ka dei ka jaka ïap jong nga. He? Na kane kan ka daw ba nga te nga ong ïa phi ban long nongïalam ne. Ym dei ban pyrkhat wat ïa ki khun ka tnga ruh. Da ïap dep. Na ka bynta ka jingshisha da ïap dep. Ki dei ban long mynta. Hynrei nga pyrkhat ke.